Hello paralok, mynta ka sngi nga don hangne ha jaka ba don kane ka protest, ka jingïakhih mo, namar kane ka paper leak exam jong kane ka NEET. Te kumba phi la ïohi hi, ki hunger strike naduh mynta kane u Sir Sonam Wangchuk u la shah thngan ïa lade mo. Namar ki student hi baroh, baroh ka ri India. Te nga don mynta ka sngi hangne, mynta ka por ka dei, ka por la dei 1 baje kumto. Te phi ïohi ki briew ba wan ba leit ruh kiba support ïa kane ka movement mo, ngi lah ban khot movement. Namar lashai ka sngi 20 tarik kin sa ïa leit protest, kin sa ïa leit rally nangne na Jantar Mantar shaduh shatei sha Parliament. Te kaei ka jingthmu jong kine ki party mo, kine ki movement, youth ngi khot youth Gen Z. Namar ki ha jingpeit jong ngi ki bun ki khynnah samla mo ba don lang ha kane ka jingïakhih namar ban pynïoh ïa kata ka jingangnud ka jong ki. Ki kwah ba u minister ba dei ban peit ïa ka tnat pule puthi u dei ban resign. Te ym dei tang ïa kata ruh, lada um resign haduh ba kut, ki kwah ba u Prime Minister jong ngi hi, u Shri Narendra Modi, ba un resign ma u. Te tang kumta hi, te phi la ïohi hi naduh mynta ka sngi ruh la sdang ban bun briew haduh katne, ki briew kiba wan ba leit da ki spah da ki hajar ngut kiba ngim lah shuh tang ban ñiew. Sa ba ki wan nabar nabar, na kylleng na kylleng sawdong ki wan. Na kylleng sawdong ka ri India ki wan. Te nga ruh mynta ka sngi ha kajuh ka por nga ruh nga wan shane. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun. Nga kwah ban tip na ka liang jong phi, phi kyrshan ne phi kynnoh ïa kane ka jingïaid lynti jong kine ki Cockroach Janta Party kumba ki khot ïa kane ka party Cockroach Janta Party, balei ki khot ïa kata, don ka daw mo sha khyllipmat balei ki khot ïa kane ka party Cockroach. Namar ba u minister mo jong ka ri jylla, ri India jong ngi, u kynnoh ïa ki khynnah samla cockroach, ta ka daw ki ruh ki shim noh kata ka kyrteng ban ïa fight bad i. Te tang kumta hi nga kwah ban tip hapoh comment mo, phi kyrshan ne phi kynnoh ïa kane ka jingïakhih. Khublei shibun.